ki khubor ka bate se TV lawan rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129-51198 or 96129-51298. Nongtrei SSA hakar photrek unailar ajar phosau klepin kutno ke jingaki iba klemput sngi bat samir hamaran malki hadi miklap pedang ke Jingpynïabiang jang rationalization committee ye komisi Tulop ye Nongtrei hak block level ki cluster level pada ke district level. Ka President jang all Meghalaya Non-Teaching Staff Association ka kong Jennifer Sindram hak jing keran miklap thai ke bor kle tho ba ka Sorkar kala air ke jing tho ban pintre kam no ek increment ke ba percent ke kum ka seniority ni jing tre islam hak kam ber ke annual increment ke 1% man laus nam. Halian garai ke ba ai ka Sorkar menin hon kadai ke ba ngisham jing hi ban ya shimru namar kalong garai ke ba mo ke ba lang da pho snem yang iru kum ki member hoj dan apeng jungi ki bampat hun hiru tin rei na jim bamban sing haban shim hi kan ni namar balai kalong kum ni namar ka financial burden ru kan khamduna badru kabahabangi yo banyak bangi du tingi layar rahi deka isi bad deka general meeting hi bro kawai bangin shim ya ka tugas jingrai ba ai ka Sorkar menen kasngi da ka kapen deb hok ya kata ka kam baong R% ngila yo yang tak seniority wise nang ta pede ka 1% kata ka annual increment ngila long kemen hadu kata hoj ya kata ka percent ngila haban hiar ban kio namar ka long kumni ken dan ki staff jungi na preng jungi haki block level haki cluster level haka district level ki kham duna ka jing yo dan pede ki staff ki bayo khambun ti ya kan ni ka rationalize tangka kerteng rationalize committee ru ngila de ban so thu ka bemut ban Pynïabiang lang ya baro ban Pynïabiang lang ban fil ya kitiki jing duna hae ka duna hae ka tam ban penwan rengkat kenang ba ki kam ki jam baro ngitrei om tang uwei ubriu ne om tang kawei ka briu ne om tang manga ne manu na preng jungi ki bala ban pendap ya ka kamram jungi lada ngimdon lut baro ngi khatar spangut tenaga takadaw ni haban Pynïabiang ka Tulop ru khamtam li ki MIS ki block MIS block DO ki block accountant com support staff ki tuli khamtam namar pakila yo lupa tang ka minimal living wage ru kimpat kon tingi haban adjust na pleng jungi ni hab sacrifice ru bangin yo ka bahya khnang balai bangin yo lang kadju kan namar balai ngi siong barabor mo ta equal work equal pay nri hooj ka Sorkar ka khamla hire ban ngin pendap ya ta equal work for equal pay namar kalongum tamo ke pan ai season ai ti ini di tang jing stang hadin habut nginang e shong hi namar kani committee kadang bat hadin sans nem ngin review biang ya kani ka Tulop ka jongi ngi haban pediang ban ngi haban hun hi ka baning kong ning sharp ngai ngungo yo blay try kin rat bola yalam lenti yangi bola pensyai ki jing mut ki jing perkhat jongi kum kinong yalam bangin poi kat haudu niu put kan long shisha ka ba namar ban penbet ikin rum kenram tang hak pedeng lai tayo sau tayo ya kunrum kenram ka bala don dik pho snem kalong shisha ka ba henrei daga jing start jong isa commissioner jongiru po blay ula ai bor hai daga jing start jong director jongiru po blay ula ai bor haki bakinya perkhat lem nakabenta ka jing baha ka jing miat jongi ki Nongtrei ki batrei kum ki non teaching SSA staff ti ngi ai ka jing sungu ka gratitude jongi ru ka Leit Shai commissioner jongi isa Vijay Kumar Mantri ibala penlong successful ya kani ka kam ka jongi ka bamen takasngi ka jing ro ru ka Leit Shai director jongi sa Swapnil Tembe ibala treshitom bat sngi sajan bat sngi sonde klam shong that show ban penwan ki slap ta ki pe jongi bangila ban penya rengkat lang baro khanang bangin yo ta ka jing mentoy bat ka jing bha jing miat jungi baro ki Nongtrei badan hapo ka state project office district project office bat block project office hiru kumjo te ka jing aingu ru ya ka Sorkar kum ya I chief minister badan buram baila atre ban form ya ka rationalize committee ka bangi kum ki association member ngi don lang hakatu ka committee tingi ai ka jing sungu ya iru khanang tu blai unang kerkhu unang kerdo e ka yeng ka sam jong ki baro badang the ki jing kerkhu kerhai namar ki ki le nakabenta ka jung bha ka jing miat jongi ki non teaching staff under the SSA
Sagaway pedeng ai kublai ru ya ki para members ki jongi ki bla trei ki bla kakti kemon kakti kadiang klem spare ki dan lena pedeng jogi members ki bersamit nadu mentala arpo mit arpo wisngi tak nadu mentaka sngi te ngi ai kublai ki baro namar dam dehi ka jinga tari lang jong baro kani ka kam kanumlong ka bajop tingi ai kublai ya iwei pai wei ngi ai kublai kini ki pulet ki jongi ru baplikin ran kila don bat made bat step kat kani ka slap kat kani ka beneng ka belong komni henrei ki don ringkat bat ngi mentala arpo miet arpo isngi te ka jing kublai ru kale ka dorbar snong jong ka malki bakla ayeng ini ka jaka bat ru sya ka malki sport clubs kabala ayeng ini ka jaka bangin syong bangin ri tingen ban lat no slap na kal air bangin thya men met men yong tingi ai ka jing kublai ru kale sya kitu ki ba ay kani ka ten ibangila wai nang taimo ngam tip bhaga kerteng te kale chiki khnang ba takim don maki ban pensnalem kani ka ten ban ai lait lemingi te men met ngila so jenjar kum kani ka beneng lele te ka jing ai kublai ru kale chaki press ki media ki balawan covering hateng bat bagila don lang ketika diang lang bat ngi ban pensngau she upat ba bat pensngau ka sorkar ikta ki jing shem ki jongi kajing kublai ru kale chiki tu ki supporter ki jongi kam tam ki dan ki NGO ki bawan support kum ka HYC ki bawan ban pet yangi ki bawan ban yarap yangi ki bawan ban donate yangi te ki donation ru ngila yo na ki ba pair ngi donation ngila yo na ki na i MLA jungi kong amprin ru hi kum jo te nang ta ngila yo ki ju wan jungo aingi MLA na po maulai ru ba braj te nang ta ka jing kublai kale chiki tu baro ki bawan ban jungo aingi bawan ban snok ti bat ngi ki bawan ban aiman sim yangi ki officers ki staff ki lawyers baro ki ba wan ban don ban pani aibor aiman sim lem yangi mo bangin la ban yo kat kani ka thong ka jungi ka jing kublai ningkong ka ba khaddu e jing shang adi ban ai ban ningkong e ya i advisor legal advisor jungi i ba Erwin Sutenga ibala yalam tingi bat ibala ai jing syayangi kumno bangin le khnang bangin lat ginu kenram ti gila ai shisha ka jing don ringkat ba ka jing advice ka jong i ngila yo shisha ya ka jing job ni ai kublai ru ya kidon kin teachers association ru na preng juki kilawan ban ya sno alang bat ngi hakani ka ka shon ka jongi ba kila kloi ru ban nginda kham slem ru kinum sowi ai kila ban sacrifice ka jingbam yo tulop ka jongki te ka jing kublai kale chabaro le sing ala klet ban jer no te wanum ya sngo bu nut ne wanum ya sngo si ka jinglong brio mo ka bam latet te mga ai kublai klum hi ya baro bat ngai kublai ru ye DC jongi ibala ai ka permission bangin yo ba kata ka sit in demonstration bangin syong hakani ka jaka te ka jing kublai kale du chabaro ki bangam la ban shim kurteng kublai shibun to blai try kan ran nang kur do e pi baro ki ba yarap lem ki badon lem nakabenta ka jongi kublai shibun ha ka jing yo hi ka to shithi bangi priang men met te nga ngi kum ki members jong ni ka association ngilai rai bangin ya resume no ya ka kam ka jongi as soon as possible but ngilai rai ban call off no ya kan sit in demonstration ka jongi menta ka sngi ka kanutring ka arpoi terik ubnai ba pra ar hajar ar pusa